Kejinja, tombor, rakbor, batbor, kidnap, lebijot, kijujia, man lakasngi, hagini gisngi, tang hari kasi jungi, nrewat hakiwe kijakaru, kijujia, kak kum kini kijinja. Kini kijinja nila ban UI haransan jongka sosial media, bat hagi kubor, ki baper hakaleng jongka partai. Katkum ka BBC News da Thomas McIntosh ki polis jongka friend kidang penlong ya ka jintukit ka babnia hadin baka wei ka longkmi ka ba ar posan snem ka arta ka badai na ka nong Australian kala sya rap hai ki sangut ki briu runar ki bam itu ha Central Paris. Katkum ka report jongka BBC News ka kidnap ya kane ka briu naka kebab shop sya Pigale district haka sngi sajany menstep. Katkum ka report bat katup khobor kabala yolum ba 4 yo kem ya kini ki riu runar ki bale igini ki kamboman ki pulis kidang penlong ka jintukit ka babnia ban lapsai ban lapdin ya kini ki riu runar ki bale ya kene ka kamboman ya kane ka longkmi basya lebijot hakisan ngut ki riu runar ki lara yaka habichat hostal banle yaka badon kam kane ka jinjia kalajia haswa ka situ ding bat haswa ban opening yaka Olympics jong usnem arjar pusau hanong ba jong ka friend. Katkum ka jinja thu jong ka friends newspaper li Parisin utrai jong ka restaurant haba yo snyo bat haba UI yaka ne ka lanot ka riu kanthai ka basyampap kilapan ka jinja rap ka prosecutor office jong ka Paris laong bagi dang pendong ya ka investigation ya ka nega kam bat kin sapai kin sakmi bnia ha ka footage jong ka CCTV ban lap din ban lap sai bat ban yo kem ye gini kiru boman kibale ya ka nega kam.